Hagajing lakai ICC Champion Trophy happening ke India Persia ke New Zealand. Haba pai syang ke jing lakai ke New Zealand kala job ya ke tos, bar kala jet ban bol nengkong. Haga palitit jong kari India ki rangtit jong ka ki Khlem la banilai kai bha, haga bagi lala ban kamai tang ars pa south khandai runs pat hap khandai wicket. Ban ka target nak benta ke New Zealand kalong ars pa san peu runs. Henry ki rangtit jong ke New Zealand ki Khlem la ban kot syaga ne ka thong, namar ke jing lakai bha jong ki rang kawang bol kari India. Haga baga New Zealand kalala ban kamai tang ars pa san runs, barhab baro ki wicket, haga baga India ka job na sau peu sau runs. Barhaga ne kecing lekai orang kawang bol ka India uwarun ulayo ban khor hadu san weekend. Haga jing lekai Serie A pring ka AC Milan Persia ke Lazio, haga ne kecing lekai ka Lazio kala khor ka nam job, hadin bagalala ban pelim ya ka AC Milan da ar la Kawei. Badia ka gol pen job ka Lazio kala yo ban tap hashwa ban khot ka jing lekai, kata ha minit ka bakhandai peu plus pra. Hagway par kecing lekai Serie A pring ka AS Roma Persia ka Como, haga ne kecing lekai ka Roma kala khor ka nam job, hadin bagalala ban pelim ya ka Como da ar la Kawei, hadu bukot ka jing lekai. Haga jing lekai hapring ka Marseille Persia ka Nantes, aba phai syag ne ka jing lekai ka Marseille kala khor ka nam job, hadin bagalala ban pelim ya ka Nantes da ar la non. Haga jing lekai FA Cup hapring ka Newcastle Persia ka Brighton, haga ne ka jing lekai ka Brighton kala khor ka nam job, hadin bagalala ban pelim ya ka Newcastle, haga extra time da ar la Kawei. Bari aga gol pen job ka Brighton kala yo ban tap leng ba Welbeck haga minit ka basis pa khatsau. Hagway par kecing lekai FA Cup hapring ka Manchester United Persia ka Fulham. Haba phai syang ne kecing lekai baro Tylli ki Kynhun ki khai da marsi gol, hadu bukot ka khandai peu minit, balai peu minit ka extra time. Badai ha ka penalty shootout ka Fulham kalala ban pelim ya ka Manchester United da sau lalai. Haga jing lekai La Liga hapring ka Barcelona Persia ka Real Sociedad, haga ne kecing lekai ka Barcelona kala khor ka nam job, hadin bagalala ban pelim ya ka Real Sociedad da sau lanot. Baleng ba ne jing job ka Barcelona kala kiubiang sya ka kerdan ka baningkong haga mi ya khen point. Haga jing lekai Paulista quarter final hapring ka Kynhun lekai Neymar ka Santos Persia ka Bragantino. Haba phai sya ne kecing lekai ka Santos kala khor ka nam job, hadin bagalala ban pelim ya ka Bragantino da ar la. Badia gini ki argol layo ban tap nengkong leng bau Neymar haga minit ka bakhandai, badia ka gol ka baar layo ban tap leng bau skemit haga minit ka basan penriu. Haga jing lekai MLS hapring ka Kynhun lekai Messi ka Inter Miami Persia ka Houston Dynamo. Henry haga ne ka jing lekai Messi Khlem mi madan. Aba phai syag ne ka jing lekai ka Inter Miami kala khor ka nam job penengkong haga ne ka Samoy, hadin bagalala bat pelim sok ya ka Houston Dynamo da saula Kawei. Badhaga ne kecing lekai Suarez ulala banilai kai bha, haga baulio ban tap shigul balai Tylli ki assist nak benta ke Inter Miami.